Kajingai kubelai fi baro nagane san jishakri jonga Kut-Apphira. Ka Kut-Apphira kari ke jaka hakaba labu ikinong Apphira. Bagian pej perman kin pej husiar fikir ia ke jinglong ke jingman jong kisaudong sauput banlait naganu kanu kama kamen sao ke jing ke jing jenjar ke jing riam bat kumta ter kinong Apphira kidon ye ke jingkit khli banai ke jumaham ban kersiu thia ban penkindit benreo khnang ba ki pai ba ki beran hapo ke jing pej perman ke jongki ke jingkit khli joki ken light naganu kunu ke jingja ka ba kindit ke jingma ka bala ban lap kindit yaki ngidan nagane gerimsan jishakri joka Kut-Apphira ban put ye geran sing jonga jiwalam khubori ke jingja haka perthai ngidan ban put ye geran sing jonga jikai kiberan dia sno bat ke jia thulupa ke ktien jo utrai ngidan ban put ye geran sing jonga jimaha ngidan ban put ye geran sing jonga jelap ye ke khubor ke baba ke gospel ke bolong tang maka ke jingkermen ngidan ban put ye geran sing ban lum yau pailang jong utrai syaga jindwai ka jingdwai syaga kebadan dia sno ban dwai bet syaga pang syaga sok pedung mde ke jindwai ka ba ya tenrak kai ke sun ka jindwai ke ba supendep ye kiniam ke rukam ka jindwai ke ba kat kum ka ktien ke jong belai ka jindwai hagar jalam ka jingkadau ka jong men sem bakut jong belai pilong ke bala kerkhu ke jong utrai ngilong ke bala kerkhu ke jong utrai mde namar kando kono kadau de namar utrai Jesus Christ Yeshua nong penem ubala sle jongo belai ubalawan ban penjot ega jing terai ke jong syaitan haleluya leng baga jingyap ke jingtap baga jimi pat jula penduk no ega jingyap ula penpaw ega jingim bat ega jing bamput long bala kerkhu ke kerteng ke jong utrai haleluya Jesus Christ leng baga jingyap ula penduk no ya utau badan ke bor juga jingyap baban pelait no ye kita ke badak ke basyati ke jingap ke la julong brau baban penio aki ke jingim ke babam jukut kan jaru bonunu ban khot kerpat ke kerteng jung nong penem Yeshua Jesus Christ on penem yaki haleluya long balakir khu ke kerteng ke jung utrai kadan ke danor ke janga labon tuli ki benai kabanga ko abanya benta menta kadai ke Babilon jong sngi kiba khatduh haswa bangin rom su snem arjar arphuwei kadan ke jing keren ke jong belai haga donor ke janga bangala tho haga nek artikel la ke snem mau snem arjar arphuwei syafrang syakhmat ulong snem jong ke jingkop ke bakrau balai kadon sini kawai ke jing tho nama kadon ka kut bas kem ke khatduh ka bor kam ke khatduh the last stronghold kenika kut ke bas kem ke baron dia sno bar ke kitab Jingpynpaw lenong khatlai lenong hynñiew lenong Kut-Apphira ka jing kam juga bor sensar Babilon ka kur ke baskem kabala sensar peniat dos iem gasun usaitan ublai jongane ke pertai ubala penmatlano ike jimut jimperkhat jangi brio ki badana ke pertai ubala kadum uni usaitan ublai jo ke pertai nadu kulong kuma ujuan banya terua dor banya daj dor barki nangelam ke pertai
Ladakin le ya ke e ke ba mau dawa un ai ke bor sensar haki. Ngisem ya ke ba pau pen ringkau haka Bible. Kadai ke jing wan jong syaitan. Banyan negotiate bar Messiah. Yeshua unong penem. Jesus Christ. Syaitan wan banya negotiate. Banya keranya sok banya terwaya sok ban wan ra ikata ki jing terwa so Jesus la wan demon mane. Wan ai ke percaya. Lada kat eu Jesus khonjong belai Messiah unong penem. Udang selan, udang nut ban terwa. Nu syaitan Lucifer. Hatu Jingpynpaw. Ban terwa ke bor sensar. Sige ba kwa bor sensar ka percaya. Balar ka day. Bikin yo ay ka bor sensar. Kyaban le ya ka jingdawa ka jong. Usim ka sunyo balay ka percaya. Syaitan. Hak itu ki snem. Jong ka jing e ba ka percaya ki kendo. Nala krene ko khbor nangno ka sdang. Shano kan poi sapait ya ka description. Kendia snem hadian. Nala krene ko khbor. Kabidei. But ka technological Babilon. Ngala krene ko khbor na ka kitab Jingpynpaw na ba hynñiew. Ka nuti. Ka ba khatduh. Ngala kren ru katu ka ni ki khbor. Kiberan jisno bagani ka bor sensar. Babilon ji sngi ka ba khatduh. Mendo kumni yang ini ya biang seprang sekhmat. Banya ngam ya ke jimayan ke badan hene ke ketian ke jong oblai. Ka kitab Jingpynpaw. Kalau nong ke ba hynñiew. Ngi ke ni ke nuti. Ke ba khatduh. Ya ke ba laong ya ka ba kari ke jimayan ke Babilon ke ba khatduh. Ka kami kita ke nuti ba kita ke jing ijli jo ka kendau ka nong pen kha. Iki jat niam khla ke beran ka percaya. Ki belong ka jing ijli khmat jong oblai. Kani kalaban thodur. Ya ka religious Babylon. Kaniam Babylon. Kabalong ka nong pen khai ki jat niam khla. Ha ka percaya. Sapait ya ke description jong kani. Kaling. Ya ka pangaladap kren. Katu kani snem. Katu kani por. Menshua. Kani kan nuti ong ka Bible. Kasyong. Halor ki Bagi ki ka thoy ki jat ben rio. Pailang. Ki talit. Ki nations. Kadon kaleng ki jaga jong ka percaya. Kapaunam gani ka nuti. La kentiyo ka. La buram ya ka. Ka jimayan. Ka Babilon. Habaong ka jimayan ka jingburi. Abandaw mensim jong balayon penpaw penshino. Kadar ka ka ni ka mystery Babylon. Hatu ka di ka nu ka niyam. Hatu kan di ka nu ka ri. Hatu kan di ka nu ka seng. Haga percaya. Kebayang pau khmat. Pau percaya. Kebadon. Ika jingtray kam jaga. Ki ri jaga percaya. Ki jat ri jaga percaya. Badan way bakit ya ka. To bakit ya ka di mradkhlaw. Badan. Hynñiew ki kli bat sipaw ki reng. Hynñiew mradkhlaw. Ka krenyo nong sensar jo ka hima. Gentil ka ba khatduh.
ki hynñiew tali, ki khli, kekeren ki hynñiew tali ki hima khrabor jaka perthai. Spau tali ki reng, spau ngot ki nong sensar. Uni mradkhlaw kit, yakin ikan nuti. I kumbau ni mradkhlaw dan ka perthai menta. I kumbau ukit yakan nuti ka pau menta ka perthai. Ka balong ka jing ijli yak khamat jong blai ki kam ka jing lai ki beri ki shalendet jong ka. Ka balong ka jing ijli ka jing shirkhai. Bar ka ong Bible ngalai I bakata ka beri ka labu ayat ka snam ji ki rukhoi. Baraga snam ginong plai ba shayap jong jisu kadan benta. Ban peniap. Igri kuit ba ginong plai ba shayap jong utrai jisu Kris. Kanaya ki por. Uni mradkhlaw nong sensar. Jong gaporthai. Kwa anam ko buram. Ialah dis. Kipor. Sipor ula kit ega brio. Ega nuti. Henry. Ka jing anu ka po ka jeliu ka dono ju kwa ega nam ka buram ka jing sensar halare. Kumda. Isim juga perthai. Jingpynpaw hynñiew. Ka khot khalai ka sao. Kini ki dan ko ke jimot ki la IT no ka bor ba ka bo sensar jongki hau to mradkhlaw. Khor khan riyo ba ki sipau ki reng ba melayu I. Sipau ki no sensar jo ka perthai. Ha ka perthai mata ki dan ki seng ki yele ban yawan lang. Ki no sensar ki bele ban yawan lang ki dan ki seng ka perthai ki organization ki seng. G7, G20, G10 new tali ki khrabor. Siphodali giri khrabor, arphodali giri khrabor, nanda giri break nations, nanda gadan giri menta jongane ka boat of peace, kini giri ko khubor ka bangat sakran ki khubor ka bandangwan, sibit nga sawanra abiyang saban poy ka bakut khendiat ban kum ka jing ai Jingpynpaw lupa shafi. Bar kita ki sipho ki reng be meli I bau to mradkhlaw kini suanya kata ka nuti. Baik ini pelong ya ka ba marway ka ba lingkhot kan sa marway kin pelong ya ka ba lingkhot baik ini bam do ka do jongka baik ini thang do ya ka ding ye gani ka jingmayan ka Babilon mystery Babilon an penjat ya ka jitrelang gini ginong sensar baru mradkhlaw. Bar hari kita mradkhlaw unkiu agar rensan ke bahajrong kumunong sensar lado jene ka perthai bagi nong sensar bararu haba kim smo phaida aisu ya kata ka bor sensar joki ki bauni ula barki sulong tang ki puppet ki ting shop kumtama kiru ki naiki na ka bor sensar hauni mradkhlaw nyali ikani ka pang kabaning kong ka religious Babilon jonganiam kabala penki motivate dekaniam bangi sugi ka baar kani ka Babilon jiksi ka khatduh ka durja ka kani ka political Babilon ka Babilon jong ka sensar khadar ka Babilon jong ka sensar khadar. Ka Jingpynpaw hynñiew le nong ka bakat praktik kata ka brio ka ba melayu I kalong kata ka nong ba ka ba khra ka ba sensar halo kita kis im jong ka kendo. Le nong bakat praktik dia kiri kekiru ngalayu I yo way par wa angel buan hiar na paneng. Ubaran ka bor sensar.
Bala pensai ke khandau de ke buram ju. Bola pertara ke ketin ba jamu doang la kelon ke Babilon ke bakrau. Kala jalong kata ke jaka song ki ksut. Kini ke nong ba. Ke jaka ri ke mensim bam khot. Ke jaka ri ke sim bam khot bat ba ismet baro. Na bada ka wan ke jing klim. Daga wan ke jing kibitar ke jing klim si jong ka alapan kelon ki kin jabre baro. Kala long ka daw juga jing kelon jika jek bin rio. Bagi sim juga daga khandau ke le klim si bat kini ke Babilon. Sim juga khandau. Kini ke Babilon laban yu iru ya ka. Kum ke pedeng juga sensar khadar. Jong ki sngi ke ba khatduh. Hakaba ngalaban yu laban perkhat bakane kan dei ka nong ba song pedeng. Jong mradkhlaw. Ke political center, ke political Babylon, ke jabi yang sensar. Haka baga sain perkhat juga sensar khadar. Jong mradkhlaw ke song pedeng nak ke Babylon. Ke mensim jong Nimrod ke bala influential Nimrod. Genesis 10 khatway. Kadon nak ke Babilon. Jong sngi ke ba khatduh. Ketika capitalist government kabor sensar. Jong ki spa. Poi sugoi ke phang. Ketika Babylon jing si bakado kariru ke economical, financial, commercial Babylon. Ke Babylon jong kepisah ke tingkah. Haka bagi spa kita ni ke benta ke bakrau. Pilaban wat daliri benta. Ya ke ri ke babontam ki beri ke spa saipan. Bat ya ke benta je ke spa saipan. U Jacob ulai dem ai ke jimaham ke spa saipan ke si ke khatduh. Baga Bible ka jimaham shibun ba. Shapang ki spa saipan. Ki spa saipan menta ki thiet ki sarkar. Ki doni ki seng, ki control ki seng, ki wall organizations. Haka partai. Ki thau shibun ki program. Ki thiet ki jaka, ki thiet ki ri jaka partai. Kanugre ke jaka ke ri. Baki ko aban thiet me ki ladam ai. Ki pendan kam di ki jok jing start menta. Direct energy weapons. Ki artillery thma. Ke hap technology. Baki wipat. Ki thang polo itu ki jaga. Penjot de kemaryang. Barkum ta ter. Nanda kini ki spa saipan. Ki par ke Jingpynpaw sngan yele de. Hakan ke por ki ke thma kan na parthai. Thma ni ko liya kan. Ki snai ki krem ki kro. Ki bunkers support nyamra chate. Ki building ki yang song yang sa. Ki dan ke lengge jaga juga parthai. Le research mapi. What? Hajan jong. Ke Valley of Armageddon. Ke Tem Armageddon. Ke dan hospital support. Ke Rambam hospital le research kan ni. Hatel ebib support ke nang ba tel ebib. Ke dan ke office trekam juga sarkar Israel. Sekaleng ke jagiri sa Alaska. Sa Greenland. What research ki don ki bunkers jong ki spa saipan. Ki krem jakari jong ki. Haka bagani ngar sa keren do. Haki por ngale keren ban bon ki parlok sakri jong oblai. Kemudian dia sno bar ka dia lupa ga Bible. Kin sangat haka apot jing bisar ka jong oblai. Ki spa. Ki belong ka daw. Jong ka jing ka percay. Kini ke Babylon jing sig bakado karero ke Babylon jong. Ke Jingpynpaw pisatin ka. Kadang ke jing kre menta ke percay. Ban peniat ya ke percay tang ka wi ke kompeniat pisa
tingka. Ni poi segui ke pangru pat. Kabangila ban i serwet na kai kitab Jingpynpaw khatlai. Wan se hynñiew Kut-Apphira. Bakani ke Babilon. Jong si khatduh kandairu ka technological Babilon. Technological Babilon. Ka Babilon ka balapania di ki kor ki bor juga juk minta. Udan way upara na ke snong. Ubaman siya utray ke company ke bede ki bor technology. Ukende threat. Hadimu ya tray kamen ke company. International. Ati. Uang kani tiga ron jesno baga jitul pa juga Bible. Balu yoi. Haka Jingpynpaw ka jong blay. Baikani ka sistem terekam teknologi kan sangat akan Jingpynjot ka jong blay pom. Ukendit menreo resign na nagani ka kam. Bangai kendu ba kemi yang diu blay hi ba pun sange. Udiu blay ba msya ba khon undan benta. Haka jing terekam. Haka ni ka company. Ka teknologi juga juk menta. Kabaka percaya menta ka dana ka surveillance. Hapo ka jing sa pethu sa buddian. Kadang ka jing ling ka jing penia sno. Penia dat. Namar kumno. Unang siya lado percaya unlaban kontrol ka percaya baro. Kadibandan ka sistem terekam. Kepercayaan kala nang telun. Kala nang step. Daniel kharar sao. Kaya tua ka jing advance. Jong ka jing start percaya. Ka jing roy step. Jong ka jing start percaya. Teknologi. Kani ke Babilon. Kadiru. Ke Babilon. Kapring jong kajing ay sumar. Kajing ay daway dasin. Pharmaceutical Babilon. Kani ngiladi pe keren. Hagi snem siya. Jingpynpaw Kut-Apphira fulay. Kani ka Babilon ka syukori ki Jingpynpaw boro juga pertai. Daga jing ay ksuit jong ka kentin jing ay ksuit naka ketien. Greek. Pharmakaya, seyoktin pharmacy, use or administering of drugs. Kasukor, terus deru ke pharmaceutical Babilon. Kasukor ya kepercay. Diki Jingpynpaw ya kepercay. Diki rukom ay dawai, dasin jongka. Sngi kipual ki banang ya sa perang. Nginang yui. Ika jing syukor. Nakadraw banyo ika jing kya. Ka jing bam ki bataymet tay pat. Ki belum organik kalong kebadan kam. Banang penboni ki jing rep jing riang organik. Renggat bakari jing ri kinong kendong. Pe ika khobor ka bangala kren. Ka jia tolupang nong rep. Wa amas. Kari jing ri bakarep karyang dia telon lang. Nagasbo niki jingri la panagam ka rep naki marrep la besai ki jingri jingdo yo ki jingthong belong organic ke balaban temet tip khat ke ban pen khlani ki immune system banlat bandi igi dawai dashin bonru ki jet dawai lasna nagi sok ki pa ki jur ki jep ka ba ki beri ki kentak ban ba kini ke Babilon usaitan uyoi kawai ni gelinti ban syukor ban pengat aga syrip ke ju kadai lingba ka kwat ka khia udi kupa ka lam ler unong pen khai ka lam ler Ji sukeres kau ini kas dak ba khamat si khatduh wang sumar ba ununo unum syukor kaji syukor kawan gir kom ba pher
kelenti ba pher ka khana kupa ka lam le syaitan kini ke Babilon kadeiru ke Babilon ke bala empower na pen ko bor na ka perthai ka bakin masim kini ke spiritual Babilon ke Babilon ka bakin masim bala kin shot ke pen ko bor syaitan us im ka sun nong tu nong penjat Lucifer bala hap no ublaijin ke perthai diu ni kidan ki spirit ke bola pha agani ke Babilon nadala ulo ngani ke Jingpynpaw Kut-Apphira gar khot baar kaban saja kani ula pertar ke tin jamu do ong la kelon ke Babilon ke bakrao ke Babilon ke bakrao great Babilon haga perthai mata gadon ke spirit ke ba influence ki nong sansar ki nong sansar ki hespa ki teknokrat ki bri ki ko banon rai ka sansar khana ba ka technology ki nong elam niam kadang ke dia trailang ban pelong biang ke Babilon ke bakrao make Babylon great again ka slogan geran ke perthai agar kom kabalong deceptive kabalong syukor ki hima juga perthai kin khalam kamper ki khrau katno ki pen ibor katno baro kabalaban penki ongga sidik Hebrew on penki khanang bakata ka bamlaban penki kan yo sa kan yo ane ka bamla penki ke ka hima jong oblai ong nong thos ki Hebrew nila pariang ye ke hima bamla ban penki kani ke Babilon jeg sige ba khatduh kan sangat ak apot jing bisar ke jong oblai ke religious Babilon ke Babilon juga niam kan sasak penjat mradkhlaw bagane ke Babilon pedeng sensar ke syukor ke perthai ke sensar perthai kan sangat haka jing bitar ke jing bisar ke jong oblai ngabat hingim di baniran benta bat kani ke Babilon juga perthai kekentian Babilon ke kha nomot Babel confusion ke jing kolmar ke jing kiwin syaitan ubala kensat yo nemrat songkhat open mi ye ke Babilon ke bala pensong pedeng na Middle East hani ngata ke Rome sakwe ba ke Babilon hakar kom sutu jiki jiu kano ke bayang persyayo belai kani ke Babilon kadang ke Babilon juga ni sngi ke ba khatduh ke bayang mentah haga perthai kan sangat haga jing besar ke jong oblai kani ke Babilon naba kita ki pop jongka kele kot hadu beneng khat pharar ke pesan oblai lo ken mau ye kita ke jingle bamman jongka kani ke Babilon kala penan buram ye ledi kala impoho pahai khol ke hynñiew namar kani ki jiap them joka kinwan hakawe ke sngi kani ke Babilon snap kong ke Bible khot khatwei tikinong khayi jo de khando ki yam bagi smosi namar jongka kadi ke bakinong khayi ki dan bentaban ya khayi ke business transaction kajia khayi naba kan sa khlem gani bakinong khayi ke be kin sa yam lanyar ki ban yam lanyar nang kong ki kinong sansar ki sim khot khandai ki sim jo de khando ki be klimsi ki be impoho pahai bat kai ken yam ken lanyar lempat namar jongka kinong khayi ken yam lanyar ki ba khayi ayu ki ke jai khayi ka jing khayi kser rupa mokordor pailal jain linan jain sabuto jain muka jain sauhan jing ubi kinja peliang banyat kinja peliang bathau di giding mokordor renong nar maulen sisia musla ka ba khamshir khayi ka khot ka ba khalai ka ong Bible ki mensim berioro ka je khayi mensim berioro
Kadon ke jing khai ki men sembrio. Atau kini kenong ba, bam do brio. Kenong ba, khai ki brio ban pendan kami ki, ban exploit ki brio. Nakam da ke jiman to I jong ki. Ban ne ki kam jakhlea, ki kam sangsi, ki kam aurea. Ban simi ke jim jong ki. Kini gidi Henry utoli ki sertap jong ka Babilon. Ka Babilon niam. Ka Babilon san himar sima. Religious Babylon, political Babylon. Ka Babilon jo ka bisa ka economical, financial Babylon. Ka Babilon jong ka jing start ki korge bor technological Babylon. Ka Babilon jo kam idolization, pharmaceutical Babylon. Ka Babilon ka kingdom same, spiritual Babylon. Balapan ki do soitanus im ka sun. Unang shano abreo, unang penjat. Unang penjat, unang penyap. Unang shano abreo na do ka baminingkong ang traji Jesus Christ. Lakhot. Yang abad fiban mino na gini ka Babilon. Mino na gini ka Babilon. Jingpynpaw na ka ba Kut-Apphira. Kadang ka jingkot, ka ba kirki. Takot basaw. Tinggal yo sngaw yo kaway pagkaktiyan na baneng ka doong. Tuyo mino naka. Upay lang jonga. Bapinam yo shanglem bakit ki pop jongka. Mino na ka system jongka Babilon. Na ka Babilon juga sige ba khatduh. Mino naka. Lakalong naka niyam. Lakalong naka politics. Political Babylon, commercial Babylon, pharmaceutical Babylon, mino technological Babylon, mino spiritual Babylon, mino upay lang jonga. Bapinam ya shanglem biki pop jongka. Bapinam ya pediang na kita kejap time jongka. Mino. Piwat it ya kapertay lim ni kiki berani kapertay. Wat ya lok bani kapertay. Ya khla no angutray ngan shimya pi tadi. Pinang kikun senrang. Kikun kan tay ke jonga wa angutray. Pa nga aingu ya me na magre kaktian gaba im gaba dan bor ka jamai. Ka jelly dang don sibon ke jing jelly ka bran hapo ka bangin pat sim la ngamlut try. La ngin ngamlut go try ngin sei ke jing bori angne go try. Pensai pensau tho ka try ngin sanang ya keren pa. Pa ba ko ra ka yom ko por ka jang mai ka jing jelly ka badan hane. Khalem pat let banis keren so. But it's not kalai lan hong. A blaze jong apa. Kenrat jong a keren pensai pensau tho. Man sima khoi jong blay ra aga dimension ra. Sika jing jelly jong ka jing tray sika kamera tray kam jong man sima khoi. Ngin yo ya ka revelation knowledge. Ka jing tip da ka Jingpynpaw ka jong man sima khoi. Hallelujah. Hallelujah. Long balakar kui ke karte enga jome pa. Medone ke jagaran kat bangi. Mediu blay, mediu try, mediu see. Mediu nong panem ko try. Mediu nong pan kia nong palai. Hallelujah. Long balakan tiuna ame ke karte enga jome. Oh. Long balakan tiuna ame ke karte enga jome pa. Kaburam ke jingo ke jirang alot shame ko try. Man sima ko joblay try. Na dry hand that be bara. Pinyo ka jing shai man si. Ka Jingpynpaw, ka jing kadaw, ka Jingpyn ka bano man sima ko joblay. Hallelujah. Rung siya ka school ka jong man sima ko joblay. Ra tangi ka kerteng ka jong utray. Blay khot ya ka balang ka met jo Chris. Ka balang ka di ka nong lik kurim. What ya sno alok bakan nuti ka religious Babylon. Usaitan uko aban pertobot ka ege bo ka ege jong ublay. Chris Messiah udah ne ka balang ka nolik kurim kumonolik kurim. Chris lam layer mradkhlaw udon ye ka nuti
ukit ikan nuti. Henry Chris sama mradkhlaw unsa destroy unsa penjat ikan nuti. Henry Chris Messiah noli kurim usa penan buram ya balang. Chris uit ka balang. Wa IT ka jing nam ta jongka. Mradkhlaw penjat ya ka. Ukentiu sipor ya ka. Henry destroy penjat ya ka. Chris penan buram uit ka balang. Bau ni asat ya ka ada ka jing sat ke kaktian unya peniang ka ba ka bam tho bria ka bam sti hallelujah ka bam tho bria ka bam sti try ka ban peniang ye phi badenga kit khot jaga balang ganong lik kurim ki bam sti ki bam tho bria hado ka tega jiwan ka jong utrai yangin pen khot pen gentang yeladi yangin be asika jing khot ku kit khot jaga balang kanong lek kurim ka jong Chris. Hallelujah. Gedang don sibun keke ban ya bentahang le. Henry hingin sang ya keren gedang don sibun ke jing jeliu ke jimayaan. Hang ne. Oh gedang sibun ke jing jeliu ke jimayaan. Kebar ni mun simu khol jeliu na ai ke jing sai ke Jingpynpaw. Hallelujah. Keke ke badang buri. Gedang don sibun keke badan ka donoja. Hallelujah. Kapor ka ya ka jong mun simu khol ngin si bentah. Ngin siya sam shapi upai lang jong utrai. Hallelujah. Mun siya bukun ay jing sai fi lingba kan ay jing slok menta bangin yo jing sai iki ka ba ja ka perthai menta siya bangan penkut kadon din ka ngat sa kren biang kan ay ya ka jing ti jutang jong mradkhlaw nok social ado apa kari Israel bat kiri bamarjan bat kiri jong ka perthai ngaladap kerenteng hang ke Kut-Apphira ka khalai trik jong banai risa macam snem ajar rusan kadon ke jete asas sekolah Egypt hagane ke kot jong Thomas Horn the Wormwood prophecy uni bridgeable san snem show la tho ya ka khalai trik urisa ajar rusan ka bala bano ke sdang jong ke aka ka khalai tarik urisar ja bersan ke jelang Egypt bat na ke jelang lapan khai ka boat of peace haka ba presiden juga Amerika udah presiden nanda ke jam bat la pen scam da United Nation bat nangta la seimadan ni kane haka jelang ha Switzerland Davos bat kiri ke belong member ni ke ban ai kata ke Babilon member ban siu pisa segene ke buat hatu ka sekolah yete jingsuk jongga je lupa ke Bible kadon hakamit minta ngiem ke si juga jing pendap set ke je lupa ke Bible ngaka ban penkut de kan ya ka perthai kan ke plot ke je selasnya baman shelndat ke perda bam layoi bis halor jene ke plot kadon ke prediction kejing penmanah kejiat khu predik nanda kadang ke jimbo program la program ni ke jinja perthai program ke babon ke platform ke babon ban pendep ka agenda jong soita plot prediction program lightly ke kam jong soita sim ke jindom bat ki minions ki ba pojo Henry artli kadang seka prophecy ke dia terlupa juga Bible. Ambrok ki plot, ambrok ki prediction, ambrok ki program ki longlot Henry ke dia terlupa juga Bible nang yai pendep stat hallelujah. Bar sewui pi plan. Ke jingthu ke eternal plan jo oblai. Ebesos iwele nong khandai spo prakhandai spo. Ke eternal plan jo oblai kalau bahagaya kepada biang jo utrai ke jing dap biang ki yatre kam oblai. On pendem lot iki baro how Chris ka balang ka met jo Chris ka damani trelang baga mission juga beneng baga plan juga beneng ban yalap ke gospel juga jiparim ka gospel juga hima banon ra hallelujah ban pendem iki baro how Chris ngimdan hane nama ka politics ngidan hane nama ka hima ka bakin jaman sim ka jong balai ban wallam iki men sim sika sibanem yang trade up ka kam jo try ka kam jo balai usna arjar panriyo kalong bangin yang ban
Beli ka ban raise up sibun ka apologies. Ki beli ka ban yang ban kreni ka jing sisa. Ka passion nam ka Jingpynpaw ka gospel jo tra. Ka balang ka di ka yang juga jing sisa. Ka house of truth. Ka nongrem ba ka rigid juga jing sisa ong Paul so Timothy. Nanga tu banwan bi ki beri kintip kumno bi le ka yang jo oblay. Ka ka yang trekam jo oblay. Ka yang trekam jo oblay. Ka senate, ka parliament ka jo oblay. Ka assembly ka jong blay ka don. Kita ki minister, kita ki bengek ki sekretary ka jong blay. Baka ni ka long yang trekam jong ka jing sisa ka nongrem ka rigid jong ka jing sisa. Ban ya lap ka ktien jong blay ka ktien jong ka jing sisa. Ka perthai jong ka jing syukur. Dan kren ka jing sisa ka ktien jong blay. U jisu long ka jing sisa ka balang ka long yang jing sisa. Wat mi ino, wat trekam shaban na ka balang ka yang ka jong utray. Na so po yang kret ka don ka jing kren ka donot janga na ka kitab nong besar le nong ka ba khat reu hynñiew yo tu mika u ba tu e ka pisa ka kami ka tim kam te bu tu khon jaga bo u sep ting ka jing tim pen pha na ka kami ka aingu u blai khon pen pha ka ai kala ti besa khon bo thau ka blai thau ka kala ka kami ka niam khla hayeng jong u don wu samlaw u banir ka jet lebi u ya sakhama u ya iwer u mi no na Bethlehem Judah. Baru one point si kasnong jumika si rom Ephraim. Bau ni wong meri long ding do ayeng jaga. An siu bainong eme si snem ngan ai ka bam ka Jacob Jansem. Utong daga dor, utong ling do. Kasdang ka jumani blai khla ayeng jumika. Ka jaidan ka ba klempat yo ka jingo pateng jagi la ai ka ba ru Joshua ki klem yo ma ki klanbon ki bri ki be thong ki. Ki wat jaka rikinti laga jong ki wan poi sirlom Ephraim ki lap yo ling do lap ka ni blai thau ki thong daga dor ka ba he. Ki ong me hun ban long jing sakri ling do hang ne. But long sakri no ago ba ka jali ka ba kham yar. Ba ka sakri wa kham yar. Ha ka jai Israel baro jai dan ba pan. But la thiet daga dor yo ne u ling do. Ban yalamen ke chimani blai thau ba khla. Usamla na ka long ying lingdo ka long ying jo brio jong blai. Usakhma. Na ka jing thu blai poi se ka blai thau. Train am da ka bainong. Dan ka jing sa sarai. Udu lingdo ba ka ba pangman sim nga ka dai on nga puli ku teng Jonathan ni usamla. Udu khon jong Gershom ni khon jong Moses. Khon pateng jong Moses. Wan na ka long ying jo brio jong blai. Uya sakama nala snong Bethlehem. Uya iwer ya sakama. Shathi daga dor long leng do kan yam khla gols. Dan na ka jing sarai. Kabama dan ka bam sa sarai ki ya shabana ka yeng ka utrai. Ka sha thong daga dor. Ban long ki leng do niam. Ka digi jing masau, ka daga jing ma. Ka daga jing khot jo utrai yai ne ka yeng ka utrai ka long yeng ka jing sisa ka assembly ka jo blai. Beliau lah ai ki sekri jo bani trelang ki apostle ki prophet ki pastor ki nong sarai lalu ki nong hikai kenang yala bani trelang kini di ki minister hakas long yi ga jo blai long belakar khu ka kartang jeme pa hallelujah ka jinjaliu ka ktien jeme ka jaliu ka ktien jeme mensim hikai ka jinjaliu jeme yan siki berius me baro ki badan ha ka pora beli ki basap dan ki bam pada sung thu si bo nre man si ai jing sai ki sakri jeme ki bla so tu ka na expound on pen sai ine ka ktien ka congregation joki ha ka kartang jong Yeshua hamasya wel shaddai hallelujah wa adonai master king us iem chomi ni twai ta ka jime amen tat ni yesem ki pa ka por maranatha one try Jesus